men ukun kasih kara nadu unyi uma lahir pateng hangi mentam ban peneriti long shua Asyat men ukun kasih kara nadu unyi uma lahir pateng hangi mentam ban penerpensa riti kilong shua Suk man siam seng kasih mau kapan ban pu ban phim dai to yai sen ran dei shat ai ngu ya pi u nong thao man la usnem ngi ju pin pa da jing i ya pi u nong bu nong thao shat suk man siam seng kasih mau kapan ban pu ban phim dai to yai sen ran dei shat ai ngu ya pi u nong thao man la usnem ngi ju pin pa kublai ya baro ba pila ya wan ngi ai kublai shasuk man sim seng kasih mau kapan ho aho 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 ho aho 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 Nadu kin thai hadu shin rang halem pung shat ngi a shat lang kawat kasti sem phya bat thuya ka pansiat siar ki dahara Nadu kin thai hadu shin rang halem pung shat ngi a shat lang kawat kasti sem phya bat thuya ka pansiat siar Suk man siam seng kasih mau kapan ban pu ban phim dai to yai sen ran dei shat ai ngu ya pi u nong thao man la usnem ngi ju pin pa da jing i ya pi u nong bu nong thao Suk man siam seng kasih mau kapan ban pu ban phim dai to yai sen ran dei shat ai ngu ya pi u nong thao man la usnem ngi ju pin pa kublai ya baro ba pila ya wan ngi ai kublai shasuk man sim seng kasih mau kapan kublai ba thao kublai ba bu kane kadai ka shat ai ngu wan ko sim si da bashit bashai kamit kayong Kiklur kin pernai Kublai bathau Kublai babu kane kadai ka shat aingu Wan ko simsi da bashit bashai kamit kayong Kiklur kin pernai Suk man siam seng kasih mau kapan ban pu ban phim dai to yai sen ran dei shat ai ngu ya pi u nong thao man la usnem ngi ju pin pa da jing i ya pi u nong bu nong thao Suk man siam seng kasih mau kapan ban pu ban phim dai to yai sen ran dei shat ai ngu ya pi u nong thao man la usnem ngi ju pin pa kublai ya baro ba pila ya wan ngi ai
ahu ahu